KHAM para baik kau try Jesus Christ. Ngiyosno naka gospel minta kasni shapanga jingjia. Hakabau Jesus u PYNKOIT ya uwe u briew u bayap shilia. But ngiyosno ru shapanga jingay jong sa ungut ki briew. Ban penbra ya katunum ing ban pinhiar ya bapa. But ngiyosno ru ya ka jingkerli jongki kato kanongut ki parisi ki kerli kato melong ublay namar ki pinchisha da ki shindur jongki ublay ula buha ka shindur jongki ya kane kendin ban pla ya ka jinge ha ublay tang ublay udon ka bor ban map ya ki pop kane kalong ka jing shisha takay ka ba nila ban ring jungmut na kane ka gospel minda kasngi kalong ublay udon ka bor halor ka met ublay udon ka bor halor ka mynsiem but kalong ka ba ban PYNKOIT ya ka mynsiem ban ya ka met kasuk ban PYNKOIT ya ka met jongi kasuk ban PYNKOIT ya ka met jongi henry kalong ka ba ban PYNKOIT ya ka mynsiem bon ki briew kim sautu ya kanega jimmaya haga jingim ngira ban yoi haka pertei ka pamenta bon ki briew ki pelot si bon ka pisa jonki ban PYNKOIT ya ka met jonki don bon ki briew ki pelot ya ka pisa jonki ban PYNKOIT ya ka met jonki haba ki pang ki shitam ki mareisha rum shaneng ki barispa ki Mare sha do sha Bangalore sha Vellore sha Madras sha kiwe ki jaka badon di hospital ki baba ban yo shushu yaka jingsha sumar na ki doctor bakline bo bar ki briew ki annot ban PYNKOIT yaka mechoki but bon ki briew ki sonto lada ki don ka pisa hakati jongi kila ban persyang ka bala ban PYNKOIT but PYNKOIT but penne ya ka met jongi kane ka de ka jingyale jongi briew jong kane ka juk ka bamenda ki briew ki persyang ban ti ya ka met jongi henry dona ba ki briew ki ba pelut hadu kata ya ka pisa ka tengka ne ka bor met jongi ban PYNKOIT ya ka mynsiem jonki nim yo ki briew ki mamare kumba mare na ka benta ka jingkoi jingkia me nim yo ki briew ki ba mare na ka benta ban PYNKOIT ya ka mynsiem hadu kata duna ba ki briew ki ba mare bu duna ba ki briew ki ba kuslairu ban PYNKOIT ban PYNKOIT ya ka mynsiem ta hangne u Jesu la bo ya ka jingi kai ka ba kongsan na ka benta ara ki briew kine saungut ki briew kila mare ban PYNKOIT ya une u briew kaba kongsan kalong kine saungut kila ngeit ha u Jesu omde kumu briew henry kila ngeit ha u Jesu kum uble bat kila don ka chingei ki parisi kim shimla ngeit ba u Jesu ulang uble kila peit ya u Jesu kumba ki peit ya bon ngot ki nompin kia hapadeng jongi kila peit ya Jesu kumu doctor uba PYNKOIT ya ki briew na ka jimpa haka jingim kristan jongiru ngi peit ya Jesu kumu doctor uba PYNKOIT ya ngi na ka jimpang jingshito bon ki briew ki late mass ki late duwai ban ya kendo u Jesu kumu doctor uba PYNKOIT ya ka met ka par jonki dona ba ki briew kila late wat ya Jesu kumu doctor ba PYNKOIT ya ka jingim mynsiem jonki lese don bon ki briew kim shim kwaro ya Jesu kumu doctor uba PYNKOIT ya ka mynsiem but u Jesu hi ula kam JEM ban PYNKOIT ya ki met
Lese don bon ki briew ki badang PYNKOIT ya ki jimpang jong ki briew shwa ka jingwan jong Jisu. Lese don bon ki briew ki la tur sha ki bon ngut ki briew. Kumbang iyo i saudong jong iru. Habang i pang i shitom. Ngi koloi. Lada kalam treikam haga jingduwai jong i. Ngi koloi ban maresha ki doktor jong gene ka perte. Watchak hakamat ki nongkinia. Don bon ki briew ki pelut sani ki pisa jong ki hakamat ki nongkinia. Namar ka jingang nu jong ki briew kalong banyo jingkoi jingkia haka do jong ki. Banagabinta kane ki pelut sani ki pisa jong ki. Lada klam treikam Jisu ki wada kawai pat kabor. Lese ki persyang si persyang namar haka jingit haka jinglong jongi haka tin jongi ngi barabor ngiyong nga persyang. Bon apdeng jongi ngi don ka jingit ha man la kie baro saudong jongi. Tenaga taka daw ngi persyang. Ngimju sange ban persyang. Ladaw kalam treikam Jisu kalam treikam yege jingduwai ngi persyang bat kino ki briew bat terwa ngalaban yarap yapi. Kane kalanga jinglong jonga parte menda. Kane kalanga jinglong jong buon ki kristan jonga nega jukka ba menda. Kilongi ba persyang. Ki persyang u Jisu, ki persyang ki briew, ki persyang ki nongkinia, ki persyang buon ki briew, ki batarwa ya ka jingjem, ka jimpenjem, kindiat shipor alpor nagabinda ka jimpang jonga met. Henry ka jingma jongi kalong ngimju persyang ya u Jisu ban kuit na ka mynsiem jongi. Ban light luit na ki pop jongi. Ngide ban longi ba persyang yaw Jisu nagabenda ban light luit na ka pop. Ladapi persyang da kano ka bor jongane ka parte ban light luit na ka pop pinum job pinum saizo. Ladapi leisha kino ki doctor banong doctor ngan persyang bapin map ya ka pop jonga unsa ong ngangam don bor ya kane. Tenre ki briew pat ki persyang si persyang ban PYNKOIT na ki jimpang jangka med henre kimju persyang yaw Jisu ban kuit na ki pop joki. Ko himen ko para Jisu wong kalong ka ba ban kuit na ka pop jangka mynsiem. Kalasuk kalong ka ba suk ban PYNKOIT. Bad kito ki briew ki kirli melong ublay. Tang ublay ulaban penjem ya ka jimpang jonga mynsiem. Tang ublay ulaban map ya ki pop jongi. Hato melong ublay. Pikren ko ublay. Ngim ngeti ame. Kane kalong ka jinge jongi taki. Padasi bad ki sadusi bad baro ki ba wan ban pes yaw Jisu ba ule ayu. Ko himmen ko para. Ha ka jingim jongi ro. Ngidon kam ban snawuto. Ya ka jingkar dor jongu Jisu. Balengi don kamu Jisu. Balengi pinkray nagabinda ka neka ayam advent. Balengi pinkray nagabinda ka Christmas. Hatongi pinkray nagabinda ka Christmas na maru Jisu u PYNKOIT yangi nagajimpang jongi. Hatongi wad yaw Jisu na maru long uwe na kin napadengi nompin kia ubadon ka bor ban palay lud yangi. Ne ngi pinkray nagabinda ka neka advent bad ka Christmas na mar tang mawu marwe ulaban PYNKOIT yangi naki pop jongi. Tang mawu marwe udon ka bor ban palay lud yangi naka pop. Jisu ongki. U Jisu la ong. Tang mawu marwe bulaban bab. Nagataga daw Jisu la ayru yaka bor haki apostol. Ladaw ublay ulaban map. Ladaw Jisu ulaban map. Ula ayro yakane ka bor lada ublay ulaban map iki pop jongi udon ka bor rubana yakane ka bor haki briew bakindup la duway na ka benda jongi bangindup naki light luid naki pop te habaw Jisu la ong yaki apostol yaki pop jongno pimam yaki pop jongno pila pensa la pensa kaba mod Jisu ubadon ka bor ban map yaki pop ulabanay yaka boru haki briew bakindup la balong ki atiyar banyop pediang ya kene ka bor ban map iki pop. Tengidon kam ban ngeit kum ki kun janga balang ba habang atur haki lingdo haka sendu plapop ngadang yo jimmap bad lemba kene ke jimmap kabang yo pediang lemba ke jingdu wai jongi lingdo ngadang yo pediang ru ya ke jingkoi jingkia haki shingkro
jonga baro shabaro ki met ka par jonga baro habaro ka liang jonga jimpang jing shitom ka jongaru kane kade ban long ka jing sotu but ka jing shisha kabangi de ban don kabangi de ban ngei kabangi de ban bud ha ka jingim ka jongi de lempa kane ka jing maya ni im ha ka jingim jongi nagadaga dau jisu ula pen shisha ha ka mat ki briew Minda pensoyo u kono briew udon ka bor ban map ikipop bangan le ya ka ba JEM minda hakama jumpi bangan ong yawni u briew ban yang joy but the yai da ka bara ya ka jing dia badun sale but kane ka penshisha ba ula yo jimma pro ka ba mot u jisu udang ki kayangi buon gi daw jonga jimpang jing shitom jongi ka pensyong nongerin halor ki pop ki bangile halor ka pop ka ba mangi in Born get down janga jimpang jongi ka wandrung hapo jongi namar ni lepo. Ko himen ko para ujisu uwan hakane ka parte ban map ikipo. Ulang ublay uba map yengi ulang ublay uba PYNKOIT yengi ulang ublay uba yalam yengi shabaning. Tongin ngeit ya kane ka jingmaya. Don kino ki briew hakane ka parte balaban map ikipo. Don kino ki jadu mantra kilaban PYNKOIT yengi nakapop. Don kino ki nongkinia light no jisu balong nongkinia ulaban kindi burom yengi na kano ke jinge kabamangi don namar umap ningkong yaki pop jongi umap ningkong yaki pop jongi haba umap ningkong yaka pop jongi yaki ketika kejat jongi yaki mat jongi yaki tir jongi yaki shing jongi yaki jabin jongi baro kinyo yaka bor kabatamai tongin duai hakane ka por bo jisu map yaki pop namar ngi baro kindup yanga ngilong kinong pop bad ngi kinong pop ngi don kam yaka bor jongu jisu bandup yo jing start bad ka jingid krampa ngilong ki kristan ki bajanai ai bakane ka jimpen kare jongi nakapenta ka Christmas kalong kabayarap yangi vai paiwe banang yo ka jingkuit halo jongi jisu biit karku kardo yangi pensle yangi PYNKOIT yangi nakipop jongi baro ngi baro ngi long ginom pop bad haba memap yangi ngi ngeskem ngi dang yoru ya ka jingkoi jingkia ha ki met ka par jongi baro enyaro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom. Amen.